Kasnem thamai besuk bakamen yapi baro kibasnap yak All India Radio Shillong. Kani kadek All India Radio Shillong kakubor ban puli dailus atas im. Kini kilong kimat bakongsan jong kakubor. Ai kublai snem thamai President, Vice President bat Menteri Rang Badu ke India Shakib Rio Baro hapo kari. Kat kandai mut kibriu kedang yot thamai yak jingpang COVID-19 ha Meghalaya bat san pausal mut kala yot jingkot nim kasni. Baru kikali hapo kari India kan hap bandon yak fastak nado mentak sni. President, Vice President, bat Menteri Rang Badu jong ke India kala ai khoblais nam thamai yak kibriu hapo kari. Ha ukurwo President Ramnath Kovind ulong bakas nam thamai kaple yakalat ban sedang yak ek bathamai bat uban badon kam yak jingetre lang nakabenta ban wanra yak roi kapar. Ulong bahakung kani kapor badon ka klam COVID-19 gibreo kide banya telilang kawai. Kani kade kapor banang pengklan ni kerite kedostur badya ka jing sutu bangi don kam ya ka jinge teli wat apedeng jinge per babun ula benrap. Vice President M. Venkaya Naidu ulong bakas nam thamai kade kapor ka pengklan ya ka mensim ban kmit lenti ya ka ek babha kadairu kapor jong ka jing kermen. Haka juk kapor la rakhe ya kasnem thamai da ka jing bot renti ya ki kandon jingeda na ka COVID-19. Ka jingla ka surka Meghalaya ban telakam ya ka jing sapriang uknyang jingpang coronavirus. Haka jilla kala penlong ya ka jilla bakan duna ka jingdon kibriu kibangat bat kibaklat na ka jingpang bat ka jingyo jingkot jing kibriu pan kala nangkiu kat habakut jong kasnem arajar arpo. Haka jing shisha kasurka Meghalaya kala step ha ban shimi kala jingada na ka klam COVID-19 na mar kala long ka baninkong hapo kari ban kan ya ka jalla barok kawai hashuwa ba kasurka pedeng kan penbena ya ka jingkang dam hakari barok kawai. Hinin kasngi kila doam kat kandai yut kibriu haka jalla ke badang yut thamai ya ka jingpang COVID-19 ka balapin kiu ya ki active case shaka shispa saupo kandai bat san pausal ngut pat kila yut jingkoi. Dakini ke jingdon jong barok kibriu kibalakot kalong katlai hajar sispa lai pukhandai ngun. Haka bedai bat kikam penroi ke solka jala kalapelait ban pentrekam ya ka piggery mission haka jala bat lasdang ruk dangshen ban penyat ya ka lingsun flyback na Shillong Airport sha New Delhi. Sa arpawai haja plaspa arpawai ngut kibriu kila yot thamai ya ka jingpang COVID-19 hapo ki arpaw saw kanta baladem ka balapin kiu ya ka jingdon kibriu ka bayok pang syaka shiklur arlak hendriu hajar hendriu spa nyopo salmun hapo kari India barok kawai. Katanar ka koit ka kya jong ka soka pedeng ka yathu bakiladon arspa khandai po khandai ngut kibriu ki balaklat na ka jingpang COVID-19 hapo ki arpaw saw kanta balala. Dakini kejingyap jing kibriu ka lakiu syaka silak sapo prajar hinyo spa lai po prangun. Ki active case minta kilong arlak sanpo nyo hajar hendriu spa sanpo hendriu. Ki balakot kilong baro kandai po pralat hendriu po hajar aspa prapo ngun. But ka recovery rate ka lakot syaka kandai po hendriu point not saw na kasispa. Ki jaka khapu jong ka Meghalaya ki badon markhap bat ka Bangladesh khamtam ka dauki ka bahap ha ka West Janta Hills District kala sakhi ya ka jingkeu ka jingwan ki nong chong ka hakisnem balalen hendrei kani kala shakta na ka daw ka jing sneu palat ki surong UDIG ka BSF Meghalaya Frontier UK Nayal ulong balada ka surka jala kan penbhai ka surok ki linti singkin ka kam chong kai kan sakiu arsha. Kadauki kade kawai na kijaka chungokai ka bakring bhai ki nong chungokai perthai namar ka jing smur clear ka jung kawa ummat ka jing yo isawang ya ka Bangladesh lambat kiksha ki badon hai ki saudong jong ka shnong kini ki ai kring ya ki breu na pokari bat na bari ru kumju banwan ka shakane ka jaka man la ka snem. Ka ginger processing plant banin kong jong ka tanja te la mingi ka badan harib hoi kan sa sedang ban trekam no ha ka basdang jong ka snem arhajar arpawai
Habayatho yakani hadin kaching pet banya yakarukom trekam jongka North Eastern Regional Agricultural Marketing Corporation Neramak umentri katna dona jongka sokar pedeng u Dr. Jitendra Singh ulong bawat la yakani ke ginger processing plant labu na do kasnam arajar saw handrai kam shimna trekam AA lakat tu kanisnam bat ka Neramak menta kala shimmi ke jingkit kli ban pin ki empat yaka dak bashim ke lat kelinti ban sedang pentrekam yakni ka karkhana lengba ka public private partnership kini kedek All India Radio Shillong ka bon lam shapi ya ko khubor Laitali kijing belian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong deng mas ni jing dakmat bat khmut penjinga iway na iway pan habay don lang hajo side bhai kikti bat bata bhai ka khmat bat le e kita bonsin tung ini trelang banile persya ya kijing pang COVID-19 ban beteng biam ya ka khubor baro kikari hapo kari ken hap bandon ya ka fast tag na do menta kasni ndrei na kalyang ka sarkar peneng kala ailat ya ka National Highways Authority of India bakan penbian ya ka jingdon kam baro na ka banta banyo ya ka jinsi bapura ka balong shispa na ka shispa lengba ka fast tag ka baslam e hado ka khatsan tarik ubna rumpang arhajar arphawai haka jo kapor lumru ya kapisa na kikali haki khadop lum khajana na kabanta ka jingsum jom kipai ba ko fast tag kan pen mentoy na kabanta ki nonglet nongwan na marken amdon kam shu ban sange haki khadop lum khajana na kabanta ban siupisa bat kan ye kan penlait ru na ka jingbam por bat na ka jinglut ko umpnyang ha Assam ki school lower primary ken plebyang na do Lasai kasni bat shuwa ban play ke school ke sarkar Assam kala dep pinmi ya ka thop jong ke standard operating procedure kat kum ki SOP ke school lower primary ken penno school shisngi port shisngi na ka banta ki class 1 hadu class 5 baro ke school la ke de ke school sarkar ne school jong ki rewshimet ke de ban bo de ki kandon jing batha SOP bala pinmi da ka sarkar Shosho long baki school kin sedang na do kandai baje stem bat kin wai hakapor shi baje saposa minute no phaisngi bat ya ka bamsngi hak school sarkar de ban ai hapding khatar shipawa hadu khatar saposan minsngi baro ke school kin hapan pen khoi pen suba bat sinre dawai shi sen shitayo u acting aim jong ka hima malim u aina manix aim hagas jinga don lang u MDC jong ka not mai u ba la tip lang khar ko ngor u la play ya ka multi purpose hall jong ka nong khriam hagas si balang balala baru MDC ban u la play ya ka CCTV camera ka ba u la not senyang da ka MDC scheme jong habakran hakajin lang acting aim jong ka hima malim ulong bakajin don jong ka nik hall kan plela dikinong shong shnong jong ka nong kriam bakin yo banyalum lang bat ya ta yakikam ke be dai bat ka roi ka par ka bha ka men jong ka shnong Uchaman ka KHETC ubalong MDC jong ka soknang kam uba penyat sings im hagasi balang ula IT lightly ki kali kit nong pang syake lightly ki sing kata ka Khasi Students Union Maurang Keneng Circle ka Hinyo Trap Achek National Movement HANM New Shillong Circle bat syaka nong ra pelun Multipurpose Cooperative Society Limited haka jihalang ka balalong haka shnong nong ra na ki lightly ki kali bola ai artli ki dai ki bola sailing back MDC scheme but ka way pat len back Chief Minister Special Rural Development Fund habakran hakajia lang uba penyat sings im ula penpau ka jingkermen baki breu jun ka constituency jong u kinyo jingmentoy na kiniki kali da ka basim ye ki jingshakri jong ki hakapor badon kam Kabay ka khana badang prasnem karta na tikri kila ka Begum Alisha Islam ka basong class 3 ha St. Mary's Public School tikri kila West Garo Hills ka penango ya kinong bisa jong ka Assam Got Talent Season 5 da ka jingla jong ka banle ban peni bahaya la ka jong ka sab ha ka jiyakop ha ka bakla yo ya ka nam jing job ha ka kardan ka balai Kapto ka kubor kalakut nak All India Radio Shillong